Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat, te sa kawei biang ka jingkyrpad na kito kiba leit mareh BSF. Te don biang kiba kum pynjah ïa ki documents, tip da kum pynjah ne don ba shim ne, namar ba kam paidbah kam bun briew, ïoh shim bakla jongno jongno kane katai, te ban pynphai ruh jynjar, kim ïoh lane ki ïoh rah noh sha ïing kumta ter ter. Te don kiba la pyntip sha nga, don biang shane iwei i kyrteng Da Mehi Wanbiang Terang. Te i ong ba i la kum plie katkum kane ka message, Sir Surbas, nga donkam jingïarap na phi ba don ba shim ïa ki document bad file jong nga mynne por ba mareh BSF mynne 28 tarik 9 2025, haduh 28 tarik 9 2025. Sngewbha seh sir, kot original suda, ïarap seh sir. Ki dei kot original suda, ka file la ïoh shim bakla ne kumno kumno ha kam por ba mareh, kam paidbah ba la ïoh te. Lada don mano mano ba ïoh ban shim ïa kine ki kot ki document original suda jong i Da Mehi Wanbiang Terang, te sa message ha une u number, message WhatsApp, phi kum bakla ne kumno kumno ruh, te sa message ha une u WhatsApp, sa shon dur ki document bad ngan sa ai number phone jong ine i trai ba phin lah ban ïoh bad pynphai. Ma mo ki documents kiba donkam ban na bynta kiei kiei nangne shakhmat ban thep kam biang mane biang, ka jynjar ban apply biang khamtam ki original. Te lada don mano mano ba kum bakla ban shim ha ka 28 tarik hapoh Mawpat, hapoh ba mareh BSF, te sa kynmaw ban message bad sa pyntip. Te tang kine hi, khublei shibun.